MLA ke 17 North Shillong Constituency uba Adelbert Nongrum ula Pynkup burom ke sangut ke bala wanrah ke nam job ke jylla nangta ya ke constituency na ke jingya khun jingya ko bapher ke bakin thop ya samla Hebron si Nongrum National Institute of Design exam All India rank first da ke check sanpho hajar nangta ya unasan ar linkhot class 12 HSLC examination arpho arpusan rank 8 position in commerce ubala yo da ke kusnam tablet no MLA nangta ugraham Kharbani 4th National Arms Wrestling and Para Arm Wrestling gold medal left silver medal right hand ubayo saukusan hajar bat ka Miss Universe Meghalaya kaban mi khmat sha ka Miss Universe India kaban salong ka samla sanwa ka surong da ka check saupho hajar tingkam habakran haga program MLA ulapan pau ka jing so sarong ban yo I ya ki khon samla ki bala tre shitom ban ken jo shaka thong bat ken tu ru ba kim dei ban per khat than tang ha ka jing pau nam hen rei ban long ki banget scam habaki ya chakmat ha ki jing im ya ki jing ya lang las dang da ki jing duwai no Reverend Pastor Marshall War nangta bot ki jing Pynkup burom bat ki jing kran na ki samla ki ba yo khusnam bat kum ju ru na ki wei ya ki ni ka program la pan long ha yeng sa MLA ha yaw lum sintiu Hono so bang akum slam namar mangadan ko ika meeting bangan pencai kendiat kalong ba menakani nga yo ban job kani kanam Miss Universe Meghalaya ti nang ni shakmat ngan represent ka Meghalaya at Miss Universe India kaban Longha Jaipur and 4 other states kan sedang ro ukhat pratrek jong July hadu arpulai trek August and I kuble sa ibala felicitate yang but baila I kata ka jingerap mo kuble shibun but if ibaro ro ki badan ne ti nang ni shakmat nga shukwa ka support ka jong phi ka jing duai ka jong phi knang bangala ban le bha pat nganyo banon ra taw so mo ka jing jong kuble shibun Wakut sikintin akan tian nakaliang jimki achievers resiki orok preskidon ken simki apa resimki apa kunci apareng mo so ina mar kham through here. First and foremost, I thank Almighty God, for without Him I am nothing. Honorable Shri Adelbert Nongrum sir, our beloved Barit, respected parents and friends. By God's grace, I was able to secure the 8th position in my 12 Commerce MPOs, and by God's continued blessings, I have also passed my CA Foundation exams. Today I am deeply grateful to Bharat for this tablet, which he has so kindly presented to me in recognition of my hard work. But I know that all of this is because God has been with me every step of the way. My dream now is to become a chartered accountant because among our Khasi people, CAs are still very few. With God as my guide, I want to break that barrier and inspire our younger generation to rise. To every Khasi student here, trust in God, work hard and never give up. Thank you, Bharat. Thank you, parents, and above all, thank you, God, for everything. To God be all the glory. Pynkup. I know you play try karat, but I play karat kan tiang te unum ino lu yang kapor wala ngadan ka jing duna de kotmen te baan I know I mama bar Albert ibala I'm semena kapor kubish bon mama but ublay udang kuku yapi baan I know I president ni iba oi mama June ibala I'm semena ibla I'm semena ibla lamti ya hadu upai seni katong
te baan aingu I coach isa alansun bamanyang ibra hikai nga met minsiam ila hikai nga met minsiam but kubish bun sa ila ay nga kubish bun ya nga ban pwede ka ni jingjok sa nga but kabaar ay mo may pa ba pwede siya nga himan para mahin basang palak ko pa ni ba support nga ano kani kanti sa te bisibon ni malutu na ay jingrap ya patay ka opportunity na te bisibon Percaya berkacing tenju. Kamtam ingin sekian begini ki achievers. Kalau orang nam orang burom. Kalau kacing aiman siam. Ya ki wei pat ki kon samla. Ki bapet ki bai. Balai tang maki kila. Balai mangi ngimla. Di bakin don kata kacing mut ke bas kem. Manong nada maki kila. Ngaru. Ngadi banla. Hawa sedang ngai kublai kyrpang ru ki parlo press. Kiba long ki kubor kamtam hakum ni kejuk kaba ngiju I bang ngiju pet bang ngiju shania haka rule jong ka press and media ai kublai ai ngu kamtam yu blai nong thau nong bu bla play kala kalenti kamtam bagini ki khon samla ki jung kilawara ai kuborom kalong kajing sarong shai nga kumu MLA momi khamat na kani ka constituency but ngaladon ru ya kajing temu ban matang lah ya ban ai announcement dan bagi dor bar sunong per jong constituency mangan Palestine mangan le borom ya ki senior citizen kumju ki meritorious student ki bapa sabha hagi jing puli ki jong ki bat ki de ki bon ra nam mara borom ka sports arts bar ki de mar kumju ki PWD ki ong person with disability kaba ngide ban itu kyrpang ki kani kadang ya menta nanle na do sinam arjar arpulai apsau arsan ha bangit scam ngisio kalat bani kendu biang na ka banta khamtam kani ke jing kendu lang ka banong ke jing pen sanam bar khamtam ru ka ban pen sa ya ka burom na ka banta jongki ti si sendon hani ka por nganom sim sibon ka pon rei si kentien kum MLA ngasudei bat ka deiru ka deiti ka jingkit clear bat ka kamram ka jonga ka duty and responsibility bagumno ngadei ban lei na ka bantai ni khon samla ka lawan rai ka nam ko borom namar ka deisha klampep ka jing trace tong ko jongki ka jing minot bat ka jing len na dia ngangit ba poi sini ka thong bat penang yai kio shajarong bat kham shajarong hagi por ki jongpi namar pilong sisa ki balajit na preng ki wei kadon ke jepakan mau ba khtian jong blai ka bong ba sibon la khot khendiat lajit pana ko an pakan mau ru epi khamtam ki achievers balem ba ki press media ki khon samla keleng satala kari khasi jantia ba ki page ni video ni ko ban pakan mau ba ki ka sab ka phong ka bangi don kanong dai tana ka banta ban aya ta ka popularity ka jeng long famous ke jongi ke jeng long paunam ke jongi negi ban kemau magi ban Pynkup ila dia ya ta ka mensiam ban lehok ban pendap hok ka ki ona khti nong wei ba we are all called not just to be famous but to be faithful kata ka di ko wei ka bang ko an kemau pi ki khon samla te bat hani ka singi ki don samut ko mangitip kita ki achievers Hebron si nongrum beriru persa jonga iba lawan first from all India rank hagabede bat ka ngamut na preki ST jong kari India baru koi iwan first but iwan kendai pulai na kerang all over India hagabede bat ka general category hagabede berkasab ka pong ka baidon lembaga jing puli ka jongi lembaga National Institute of Design tibat mentaru inhablet ban pendep ini ka jing puli lasai ka singin haban mi tingina yo ban penurlong ini ka singi na ka bentai jongi bagi yo ban kitbok kerwiang
bat kanam burom kan dei bin wanrah ru khamtam yoble nong thau nong bu bar khamtam ru ya ka jai pun riu